Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hakapor khat arbji mensngi ka khat pratrip jumang arjar pun reu la sakhi ka jingtur ki paiba baniekdi pediang batong umpniang na ka wei ka oil tank ka trok kabala kala hapadeng ka surok ba shillong juai hakabenta ka snong mokundur wa mensu West Gentle District na ka jingkala kani ka trok kit umpniang kala tu hapadeng surong lakum ka wadu bat ki paiba klem kanu ka jingtieng yo jai e kilatiatur harengkat ki borti kijarken bat donru ki basutong da ki mok ya ko umpniang ka batu ya surok kani ka trok ka bakala ka dei ka badon yo registration number AS05AC Private Line Rio bat ka bawan na ki benta shlong kat ko miji thu ki brio badon ha ka te ka jaka ki ong bau nongnya ukhlem men saw ai Di bulu itu lagi aku saya pun marah di bawah. Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpniang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki